Ka National Vector Borne Disease Control Program haringkat ka jingat railang bat ka District Malaria Office East Khasil Sisrek ha ka santarik unay lor mentagas ngi kalasam ya san hajar Tylli ki Musari shalai phau Tylli ki Shnong ki badan ha khaput mausunram bat ka jingthmu ya ka ni ka jingsa Musari ka long bante lakam ya ka jingpur ka jingpang khisho ha ka ni ka Shnong ya gini ki Musari la bay pisa da ka GFATM lemba ka IMEP jong ka mausunram long Hakani kesni, hakani ke program pensam Musari ke belalong Ryngku PC, layadon lang UMLA ke mausun ram uba HM Syang Pilang kum ukongsan ki doktor lembat kiwe. Uba Syang Pilang haba ajeng klan hakani kesni ulaong ba kajing sami kini ki Musari syakipat ba ki bahasa hakapot mausun ram, kalong bante lakam ya kajing pangkesyo ke ba jujur ba hakini ki cakam. Badai madakasi, ngiwan ban pelaj paj ba, ya kini ki Musari. Bangin IT haman ketluyeng kebadan hakani ketany bordar jungi ngasung tu nai doktor District Malaria Officer bakindon kumba palat san hajar Tylli ki Musari ki bangin sam hakani ketany bordar jong ka Mausuram constituency kini ki Musari kidai ki Musari ki ba lakhle lang bat kadawai te haba pite ya kini ke Musari ha ki jingthia jongpi upurjong haba uwan hajan kini ke Musari kamut usukulan yap unumla bandrung unumla ban khiesho kajingpang malaria kalau jelai bah hakani ka than jungi bat hak state jungi khamtam hakum kini ki jaka khaput bala bon snem ngilai yakhon bat ngilai yale persya ya kani ki jingpam hakini ki snem ki bala le ka department joka health khamtam na ka malaria office kirale kat bala ban yakhon ya kani ka jingpang kiladon ki tes keleng saudong jokane ka state jungi kiladon ki dawai ki ba IA bat hadu mentaro ngakwaban pentip hakmat jongpi bahaba pidon jingshit lane piso sukhriat sobhalek syaki PHC bat hanta ki doktor kin tes yakasnam jongpi bat kumju kin ai ki dawai semdon jingsiu pisa Nakaliang i Dr. M. Warshong i District Malaria Officer East Khasil Sisrek ilakin tu ya kinong Shnong kani kathan bagi di ban penong kambe ya Musari ha ka port ya khnang banlait na ka jingpang khisho te nakata ka daw don kam yang i bangin pendan kam testa ya kini ki Musari man la kamit Banum dan tang simi ru bangin thia khlam da pandan kam ya kini ki Musari kidai ki bala don dawai lupa haki kani ka dawai ka penyap ya kini ki kain perjong ki bapen sapriang ya ka jingpang malaria kidan kiwai kilar ru banyadana ka jingpang malaria kata kadai bangi dai ban pen khoj ya ki rot ki kyar yeng bangin yada la yala de da ka bapong ki jan nang baka perjong kanum dan ki jan ki bajrong khti bat ki patlon jrong ngatip kane kalong ka bakham janjar sakini ki ris aj ki jakas aj te kwai pade ki lat ki dei da ka baklan ya ki dawai ya ki khti ki jat kum ka odomos kabanyada na ka jingda jong ki skain perjong sakawai pada kalat banyada na kini kikan perjong kadai da ka bangithang kumyaki tortoise ne wat ladang ithang yakini ki sla terkhong ru kaya rap banbe ikan perjong hamtam ladang ile ha ka porjan mien ha ka ba ukan perjong uju mlien ban wandai yaki brio